Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhraw kaba la long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhraw kaba la long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhraw kaba la long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, snem la snem. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ba me don ryngkat bad ngi ha kane ka sakramen bakhuid lyngba ka duwan. Ka 3 baje, ka long shisha ka por kaba me la pynkyntang lyngba ka jingïap jong me, lyngba ka snam bad ka um ba mih na ka kurim jong me. Me la pynkyntang ïa ka pyrthei baroh kawei, me la kit ïa ka pop jong ka pyrthei, me la pyllait lut ïa ki briew na ka jinglong mraw jong ka pop bad na ki jingpang, na ki jingshitom. Me la jop halor ka bor jong ka jingdum bad me la pyntyngshaiñ ïa ka pyrthei baroh kawei da ka jingjop jong me halor ka diengphna. Ko Jisu ba ïeit, phah ka bor jong me halor jong ngi iwei pa iwei mynta, halor ka pyrthei baroh kawei, halor baroh kine ki hynmen ki para kiba duwai ha kane ka por, ba katba ngi shaniah tylli tyllan ïa me ban duwai na ka bynta ka jingisynei jong me, ïarap ïa ngi ki nongpop bapli, ïarap ïa ki khun jong ngi kiba la sakma, ïarap ïa kiba pang kiba shitom kiba thiah ha ïing bad ha ki hospital, ïarap ïa ki khun kiba jngai na ki sakrament, ïarap ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, khamtam eh ha une u snem jong ka Jubili, pynïoh ha ngi ïa ka jingaiei kaba kyrhai, ba ngin long shisha ki khun kiba laitluid da ka jingïeit ka jong me. Ko Jisu, katba ngi duwai mynta, ïarap ïa ngi ba ka jingduwai ka long kaba ïarap ïa ngi, ym tang ïa ngi marwei, hynrei ïa ki briew baroh bym don ruh ryngkat bad ngi ha kane ka por. Lehse ki long kiba thrang ban duwai, hynrei kim don lad ban duwai bad ngi. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah skul, ngi duwai na ka bynta kiba wad ïa ki kam ki jam, ngi duwai ruh na ka bynta kiba kitram, ngi duwai na ka bynta kiba duk, ngi duwai na ka bynta ki nongbylla, ngi duwai na ka bynta ki riewniam, ki lyngdoh, ngi duwai na ka bynta ki bishop, ki cardinal, ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, ba ka jingïeit jong me kan nang paw ha ngi iwei pa iwei ha kane ka por, katba ngi duwai na ka bynta ki jingdonkam jong ngi baroh. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa i u Kpa Bakhuid jong ngi, ba in ïoh ka jingkoit jingkhiah kloi. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa sa ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u. U la hiar sha kiba ïap. Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi kiba pang bad kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun bad ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtyngen bathiang ïa kito kiba lyngba mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, haduh katno me ïeit ïa ngi, haduh katno me isynei ïa ngi. Hynrei bun sien ko Jisu ngim ju sngewthuh ïa ka jingisynei jong me. Bun sien ngi lynga mynsiem. Bun sien ngi sah ha ka jingdum. Bym sngewthuh ka jingaiei kaba wan tuid na me. Ko Jisu, me long ka thlong jong ka jingaiei na ka bynta jong ngi. Ha kane ka por, me la ïarap ïa ngi, me la khring ïa ngi baroh sha ka dohnud ba dap da ka jingisynei ïa ngi. Bad me la pynlong ïa ngi ban duwai da kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem, ba ngin dup lah ban jan bad me ha ka jingim jong ngi. Shim tei pura ïa ngi iwei pa iwei mynta. Shim tei pura kine ki khun baroh kiba ngim lah ban ïohi, hynrei ki duwai ha la ka jong ki ïing ka sem jong ki. Ko Jisu, ki don ha la ki jong ki jingthmu katba ngi pynlong ïa kane ka jingduwai mynta. Shim tei pura ïa ki iwei pa iwei. Ai bor ïa ki ko Jisu. Ïalam lynti ïa ki baroh ko Jisu, ba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong ka long kaba seisoh shisha ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Jisu, ngi don ki jingtlot, ngi don ki jingsngewsih, ngi don ki jingpang. Jisu, ai bor ïa ngi mynta. Kyrkhu kyrdoh baroh kiba pang kiba shitom kiba duwai lang bad ngi ha kane ka por. Me nang kyrkhu ïa ki jingangnud jong ki, ïa ki jingpan jong ki baroh. Kyrkhu ruh ko Jisu ïa ka pyrthei baroh kawei mynta. Ba ka pyrthei ka la kam ithuh ïa me bun sien. Namar ba kim ithuh ïa me, ki kohnguh ïa ka pop, ki kohnguh ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei bad ki jingainong. Ki hikai bun kiei kiei baroh ba kynriah, ba pynkhleh ïa ki khun jong me baroh na ka ban duwai, na ka ban shaniah ha me. Hynrei hapdeng baroh ki briew bym shaniah ha me, ngi pynbna ha khmat jong me ko Jisu ba ngi shaniah ha me. Ngi shaniah ha me namar ngim don mano mano ba lah ban shaniah lait noh ma me. Kyrkhu ïa ngi baroh. Katba ngi puson na kane ka snam 31, lai ter ter, ngi kwah ban pynïoh ka jingkyrkhu na me. Ngi kwah ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi, ka jingngeit jong ngi, ba ngin ym kynran dien lano lano ruh ha ka jingim ka jong ngi. Da shisha me long u mawsiang bad ka kut jong nga, na ka bynta ka burom ka kyrteng jong me. To ïalam bad bteng lynti ïa nga. To pyllait ïa nga na ka jingriam ba la pynnap ïa nga, namar me long ka jaka ri jong nga. Ha ka kti jong me nga aiti ïa la ka mynsiem. Me la siewspah ïa nga, ko Trai, ko Blei ka jingshisha. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingduwai kaba ngi dei ban pynmih na ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Namar U Trai U Blei u long u mawsiang na ka bynta jong ngi. U long ka kut na ka bynta ka jingim jong ngi. Bad u ïalam lynti ïa ngi, u bteng lynti ïa ngi. Haba ngi don jingeh, haba ngi don jingpang, haba ngi don jingshitom, haba ngi don jingsngewsih, haba ngi don jingtlot ha ka jingim ka jong ngi, un ym ïehnoh marwei ïa ngi. Jisu ba ïeit, pyllait ïa ngi iwei pa iwei na ki jingriam ba bun jait, ba ap tap ban pynjot ïa ngi, pynsniew ïa ngi, ba khanglad ïa ngi ban tur sha me. Bun sien ka pyrthei ka shet kylla ïa ngi. Bun sien ki briew ki shet kylla ïa ngi. Bun ki briew ki shukor ïa ngi da ka ktien ba thiang jong ki. Hynrei ko Trai, tang ma me marwei, me long ka kut jong ngi, me long ka thong jong ka jingim jong ngi, me long ka bor jong ka jingim jong ngi, me long ka thlong jong ka jingisynei ha ka jingim jong ngi. Kyrkhu ko Trai Jisu, kine ki khun baroh kiba duwai ha kane ka khyllipmat, me dang ïohi ïa ki. Me dang ïohi ïa ki jingpang jingshitom jong ki. Me dang ïohi ka jingtlot jong ki. Me dang ïohi ïa ka jingduna jong ki. Shim ti pura ïa ki baroh ko Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa ki ko Jisu, ba kin nang ïoh jingïeit na me ha kane ka khyllipmat. Jisu, me peit ïa kita ki jingthmu baroh kaba ki la thoh ha khmat jong me. Da kaba shaniah tylli tyllan ïa me, ki la khot kyrpad ïa me mynta ba men nang isynei ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ki baroh. Men nang isynei ïa kita ki khun baroh kiba kitram, kiba sngewkut lad, kiba kwah ban pynïaid ïa ki kam ki jam jong ki shakhmat, hynrei kim shym la ïoh lad. Don bun ki khynnah ba kwah pule khlem ïoh lad. Don kiba wad ki kam ki jam hynrei ki duna kam. Bad ki don kiba duh jingkyrmen. Don bun ki kwah ban teh ïa ki longïing longsem, hynrei ki kim nang shuh ban ïai shaphrang. Don bun ki nongpop sawdong jong ngi. Don bun ki ka sem ba uri uda. Don bun ki longkmie longkpa ba jaw ummat man ka sngi halor ki jinglong jong ki khun jong ngi. Don bun ki khun ki ïam namar ki sngew rangli ha ka jingim jong ki. Don bun ki khun swet hapdeng jong ngi. Don bun ki khun kiba sngewsih bad sngewtieng sngewsir mynsiem namar ka jingbym biang ka ïing ka sem jong ki. Jisu, hapdeng ki jingeh babun jong ngi, wan hiar mynta. Sngap isynei ki jingduwai jong kine ki hynmen ki para baroh kiba duwai ha khmat jong me. Isynei ïa ki ko Jisu. Leh ïa ki kam bylla halor jong ki baroh, pyllait lut ïa ki ko Jisu. Kner ka kti kamon jong me halor kine ki khun baroh ba duwai mynta. Jisu, isynei ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, isynei ïa ngi, ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna har rukom. Kner la ka kti jong me halor jong ngi, pynkoit ka met bad mynsiem jong ngi mynta. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko dohnud ba khuddam U Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria ko neirat bad khun Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.